perlu mentagasi dengan keren sipang ke pyrthei thamai ha ka ba ki scientist jong ka NASA kila pentikna bahaune planet la bandon Jingim yaune planet la khot badai super earth ka pyrthei ka ba khamhe bani ka pyrthei jong ka jinghe jong ne planet ka long siphosha ban yau planet jong ka khubor ka bala plaj ha ka astrophysical journal letter ka ong ba LHS khatwe saupu b ude exoplanet ubajingai na ka pyrthei jongi kumba saupu kra light years ubadon ha ka constellation status une planet udon kilumtha bat ko saupu kra light years kamut khandai crore lakh kilometer ka jingjingai na ka pyrthei jongi ka web space telescope ko ong bahaune planet don ki mau siang bat ko bat kal air nitrogen hangne ha planet ngila ban ong badon sisa ka Jingim kum ha pyrthei jungi ngimla ban tip kena hadu kata kum bangi tip ka pyrthei jungi ka don hadu 90% ka nitrogen bat air 2% ka oxygen kum ju ru ki start wat benia kila confirm badon kal air nitrogen how ne planet kinuat bnia ki ong ba na ka jingkhia jong ne planet kumba sipo hadu 40% dei ka jingkhia jong ko how ne planet lo ong ba don kilum tha bat ko duriau ko bayar hadu kumba 100,000 kilometer bat ka jingsit ne ka jingkhret how ne planet lo ong ba ka dei tang kumba 4 degree celsius ka ba nila ban im hong ne planet